babun hiki account holders ki don hakani ka bank takadaw ki pajba ki shimting e ha takbati hakani ka kam hepisa bat sei pisa Harian kajing ut ki pat ba kathan umdan Ribhoi district halor kajing bambiang bantrei kam ka Meghalaya Rural Bank kabadon ha umdan hakashitarik urampang hajar arpuar ka Ribhoi Youth Federation umdan circle hapo kajing alam ubashan bortrang kum president jongka umdan circle kalalet ban jurep ya kateka bank hakate kajing le jurep ya kateka bank lalap kumpala ut de ki pat ba kateka bank watlak ai kajing syakri ki pat ba ban kensyau pisa Henry kadang duna pat kinong tray pat kumjuru kajing bom dan ka ATM ban pensuk ikipat ba ban sei pisa habagi dan kam hakanu kanu kapor kajing wan jungi mta kasni na kaliang jongka RBYF dan circle kajing wan jurip jungi hakani ka ban dan branch kalong halor kajing suki trekam palat jongka ne ka bang ka ba mta kasni lai i dalam ki jong kikmat ni ba kubun ki customers dan ki account holders jong kene ka bank ki have ya yang lain withdraw tek kene ka ba ki pajba hi lan ki account holders ki wan kerpat ini kun ka seng ba kajing suki trekam palat ki kunta na kaliang jungi ka dan circle RBWF wan punya kenduk ya branch manager jong kene ka bank halor ka jing suki trekam jong kene ka bank kena kaliang tungi la kerpat ya branch manager ma unbu hambun kinong trade nani ki staff nomor ba nada duna plat ki staff kene ka jing trekam jong kene ka bank ka ko man ka por kita na kaliang tungi ka seng pressure ya ka ya kene ka bank bahkan hak susu staff nang ba kajing trekam kan wang kebiak ya di kena kaliang cungi pressure ru ban ngkerpat ru ya ka senat badai pe ki bang ba ngkerpat ba ki bang ba ki waipat ki bang bakin ba ka sarkar kan ailat no ki waipat ki bang bahkan don hak neka inden area cungi nang ba ki babun ki padang susnong jong kan neka han inden cungi ki syam jing halor ke ba halor kajing tap pisa bat kajing sei pisa tidak kaliang jungi lada ka sarkar kala ban ailat saki waipat ki bang bahkan wan hakni ka snong jungi kan pensuk ya ka yau pat ba nong susnong kan ka than jungi